Kublai pi baro ki bape ia kani ke video. Kalong ka ai ka basngo tenat ban ye sam hang ne langba jong ini i video ba ubnai jemang badi ubnai me udai ubnai hakaba ngi ki Kristan Katolik ngi rakhe pendan buram kerpang ya ka Maria Thesuti ka kami putra Jesu bon ki basngo tho bakala ba ngi ki Kristan Katolik ngi mane ya ka Maria Thesuti ka kami Jesu Henry M ngi buram ya ka namar bakadai ka kami Jesu ka kami jong ublai ka badai ru ka kami beneng jong phi jonga ki bangai ha uni ubnai baro si benai ngi pelong ya ka jing duai rosari haman lagi thliu ying jong ki para bangai Katolik te kum kadak bangin peni bangila job ya ka ne ka jing duai rosari baro si benai ngi pelong da ka jing pilgrim Syasiloam kabadai ke retreat center ke Jaka Duai. Hang ni ngi pelong ya ke jing duai resari pat la ai masru yengi da ipadar pala matam. Ibadai pe ya ke Jaka Duai. Endang iladep duai rengkat berkemas bekut. Ngi alam kai ya ki kena ban pe kai ya ki saudong saukun. Pad ya ke jing itanat jong ke Jaka. Kijing shna kijing tei ki baharukum ki bayadei katkum kijing tho naka Bible nado kejutang barim hado kejutang bathamai ti hadien bangila dep ban pe ya kijing internet berkajing khu jong kane kejaka ngi alam no ya ki kena ban bam jasngi nang ta ngili phaino shiye